paralog what skip ya kana video pe haduk ke bakut namar ki jingtip bangan ai happy mentagas ngi ki long ki ba don kam bhai phi ban tip parlog pejor kumta parlog pejor menta ka long ka be shibun ya ki bru ban im hakana ka perthe khamtam ya ki beduk lenga ongum ta sa Sngap pe ya kana video haduk ke bakut ngan sai thu phi halor kine te parlog pejor ka Starlink satellite internet kan sawan sha kana ka ri jongi shinbha ki company telecom bahe jong ka ri jongi ka Jio bat ka Airtel kilaya so ya ka jinya te bat ka company Starlink jong u Elon Musk kumta pelok pejor kane ka Starlink satellite internet ka de jong u Elon Musk lapan mi ya ka da ka company jong Elon Musk house name Hajar khatsan ka company SpaceX jong Elon Musk bat ya kane ka Starlink satellite internet lapan rekam haki chispatli kiri bat pelat 20,000 ngut kibriu ke lapan don kamika Polok pejor phila man tharai na kane ba tang 20,000 ngut kibriu haki chispatli kiri kila pendon kamika kabamut baka plan jongka kalong kabarem dor pha yagane ka satellite internet la pandre kam hagari Bhutan ro ha Bhutan ka plan jongka man Bnai kalong lai Hajar Tyngka phila ban tharai kanno kanlong ha India namar kamdon ka jinya pher than hakapisa jong ka Bhutan bat ka India layok Sngap ba lada kane ka Starlink satellite internet ka wan hakane ka rijongi te ka plan jongka kala ban long hadu kumba 1,000 san spa Tyngka hakane ka rijongi nagabanta ka long ying ka baduk ya kane ka 1,000 san spa bat 1,000 Tyngka kan simpor Daki Bnai da ka tayaw ban kamayaka kinsiu 1,000 san spa Tyngka bat ka taru tang naga benta ka internet mde ka besuk ladapi pendon kam ya kane ka Starlink satellite internet te kumba phi siu ya ka bai DTH man Bnai phin hab ban siu ya ka bil jongkaru kumju ya une Starlink satellite internet la shna tang na banta ki jakka nangkendong ki bedon jing haka network bat ki bamla ban bu ya ki tower ladaki Sdang ya une satellite internet hakari jongi phin yo internet bait na satellite bat yanam don kam ya ka tower haki babun ki jaka ki briu ki yakan du jing haka network habaki yait haki rail ne ki kali lada kana ka satellite internet ka wan haka ne ka rijongi te ki briu kinam yakan du jing haka network habalate habawan ki briu kin yo yak internet connection bait ne jrong langba satellite internet kumbanga prakhat bat nga I karukom remdor ka plan jong kane ka satellite internet kanam net slim haka rijongi namar haka rijongi bun ubaduk bat khambun sen kibriu ki beduk kisa hagi jakan kendongi tenang no kibriu ki beduk babli kin la ban siu ya kata ka plan internet ke bada ka 1,000 bat 1,000 Tyngka shibnai namar hari jongi kibriu ki yo 4G bat 5G network hagi babun gi jaga bat kataru haga plan ka babidor kumta pelok pejor de nak ta daw banga ong ba kane ka satellite internet kam net slim hakari jongi namar baro gitip ya ka jinglong jingman jong kari jongi kade kari ka beduk kam de kari ka barius pa akum kari Amerika ka bala ban siu daki 1,000 Tyngka shibnai kataru ya nagabanta ka by internet lading ekran spang ka sarkar pat te hadumenta ka sarkar kam pat ai jing bit ban Sdang ya kane ka satellite internet hakari jongi kat bangan tip te ka sarkar ru shen kan sa ajing bit ban Sdang no ya kane ka satellite internet ha kari jongi namar baro ngitip hadu kan no ka sarkar jongi ka terang ya ka pisa ya ka jimen toy ngitip baro ya kane kumta pelok pejor kat menta shu kan tukut kane video tang ne kein te nga thrai philayo jing tip shibun na kane ka video jonga Sngap ba share kane ka video ko ve ka share jong phi ka ai man sim shibun ngi bat ka ai jing rap shibun ngi kini sekendu aku pat ka video ko boleh shibun ni phi baro ban pe hadap kut